U Area Commander Barim Jong Kasengking Atiar GNLA Garo National Liberation Army Northern Zone Shri Laden CH Sangma Baju Khot Uchenang Ulak syak kiamno halor ka jingdon kti hak ba penyap dusmon ya uwe uno hikai school hakmar ka lok bat ki bahyi ngasem. Haka khat khandai terik naitung arjar khat ar haka por kumba shipo lai po menmit. Ka kenhun jong kumba sangut ki khot ka GNLA hapo ka jingalam jong u Laden Sangma. Kila let syaka yingsa jong ulet deni bird moment haka shnong resu mepan abri bat penyap dusmon ya u syabar ka yingsa jong u hakmat jong ka kurim bat ki bahayi ngasem da ka bakeno ba udai unong ajing tip jong ki pulin. Ulet deni bird udai uno hikai haka subject science but maths uba paukmat bah ha resu belpara higher secondary school. Southly ki snap kuli ka suloi eke atli ki snap kuli khandai millimeter bat ka we ka shithi bala tho ha ka kot link dop jong ka seng GNLA bala soi dau area commander ka GNLA ka bala shem ya ka jingkit khli halor ka de ka company am lalap din na ka ni ka jaka halor ka ne ka jingja ya ka case la register hapo Mendi Pathar police station North Garo Hills district ha ka bala pedlong ya ka jing dokien Henry kane ka case kala shusa teng menta labun bun snam namar ka jingbom don ya ki sakhi satar ki babyang. Ha ka basdang ka jing tokit halor kane ka jing jabat ka jinglum ya ki sakhi satar kalong ka basyam shitom na ka benta ki pulin. Namar omdon ki benut banwan syakmat namar ka jing ting ka balap sapriang hapedeng ki pait ba. Henry hadian ka jing tokit ka balayai beteng ha ka bakhaddu layo banyo ya ki sakhi satar ki babyang ha ka bayadei bat kani ka jingja. Ha ka ba ubri ubala syak keno don kti hakmat Udai Uladen CH Sangma ya ubala yo ban kiamno nabak mara South Garo Hills district haka arpnyo tarik benai balai da ka kenhun ki pulit na North Garo Hills haka jing tokit la yo jing tip ba Uladen CH Sangma udai na ka batch ka beningkong jong ka seng GNLA bat ubala yo jing hikai haklau Durama Hills hapo Garo Hills la yo jing tip ba house nem arjar khat ar ula shimti kumu area commander jong ka Northern Zone shuaban penyaso syaka GNLA Uladon benta hakikam khayi yaki waj achek milam kisti achek shil sepi ki jigdeng jong ki achek bat kumta uju poisha ki shnong bapher ha Garo Hills. Hakawe kasi ulaya kendu ya ulet sohan di shira unong seng ka GNLA ubadeiru udukot barim ka ANVC ha nengman dalgre. Hadin ka jing ya kendu ka bakha kha ya usohan ulas dang ban ya ju ya jan. Daka jing ai jing mut jong usohan Uladen CH Sangma lembat khasan ngut ki weipat ki larung syaka kamle no ha ka bala thaw ya ka seng GNLA hapo ka jing alam jong ulet sohan di shira.